Alleluia, Jesu Christu lamipat, ula job ya kajing ya ukun lang brod paskha, Kristan ya ro ai ngo jingknya, u Kristu kun lang brod lui ka Jingpule ni ki kam chigi apostol ka lenong ka ba arpho ka dikhat arpu pra hadu balai pu pra o Paulus laong hagi teman kisan jong ka Balang ha Ephesus tu smar bahaya la di bat ya ka kan hon lang brot barok ka wai ha ka ba men sem ba khoi la thong ye phi kinong sumar ban sharai ka Balang jong utrai ya ka ba ola kam lenti dala ka jong ka snam ngatep ba enda ngalek no kisuri runar kin sawan ha padeng jong phi bat kin ang palaj ai ya ka ken hon ban na padeng jong phi hi kin sami ki breu ki ban kren ni ki ki balam ler ban kring ki senran shaladi kumta to husiar da kan mau balai snem kan the ngam shem la sange bat sngi bat miet ban kan tu ye wei pi wei da ki jing jaw man ban men ta nga IT phi hau blai bat ha ka ktien jong ka jing ai jong u bala ban chai phi bat ban ai ha phi ya ka jing yo pateng ha pedeng baro kito ki bala kencang ngam juko ai ka rupa ne ka ksiar ne karyam ka bek jongno phi hi pitep bakine ki kti ki lapan biang ya ka jing don kam jonga bat jong kito ki bala don bat nga haki ai baro ngalapan I ha phi bada ka batrai stom ni dei banyarap ya ki batlot da ka bakan mau ya ka tin jong utrai Jesu bakumno ulaong khambha ka ba ai ban ya ka ba pediang endau la dab keren kumni wala dem kho siu balo duai lang bat ki baro kilaya yam bat kila piam yo Paulus bat kila do ya u kila sngusi kham cham namar ka tin bo u la ong bakenom yo issue ya ka khmat jong u bat kila lek on ya u shakaling ka ktien jong utrai ka sam ka bahin re pu pra phi ki hima ka parthei torwai hau blei to sei ya ka borba ablei ka borba jome ablei ka ba mela pen I na ka banta jongi na ka temple jome ka ba hajrong ha Jerusalem kis em ken wan shame ki wan lam yala ki jing ais ngobha phi ki hima ka parthei torwai hau blei phi ki hima ka parthei torwai hau blei to yaro yo trai ba shong ha ki beneng kulong hakmi ukarho yala kasur badan burom jong u towan to kubur ya kabor jong ublei phi ki hima ka parthei torwai hau blei kaburom jong u kadon hau Israel kabor jong u kadon ha kisahit beneng long blakar khu yau blei phi ki hima ka parthei torwai hau blei ke Jingpule na gospel ba khoi kat kom u yo anes kale nong ka ba khat Hynniew ka dikhat ka ba khat wei hadu ba khat khendai Jesu lakmet ela ki khmat chabaneng bat ula duai u ong ko pa ba khoi to sumari ki ha kerteng jongme kito ki ba mela ai hanga ba kin job yalong ka wei kumba mangi ngilong ka wei men bang la don bat ki ngala sumari ki ha ka kerteng jongme kito ki ba mela ai hanga ngala ya daya ki bat wei ru na ki shem jot no lai chang khun jong ka jing jon ba anom dub yo pendap ya ka jing tho tementa ngawan shame ba ikine ki nga kren ha ka parthai khnang bakin dub dap shon haki da ka jing kemen jonga ngala ai haki ya ka ktien jongme bat ka parthai kalai si eki namar ba kimlong ki jong ka parthai kumbanga ngamlong ujong ka parthai ngam duai ba men shimno yaki na ka parthai henrei ba men yadai ki na ubaman kimlong ki jong ka parthai kumbanga ru ngamlong ujong ka parthai jopen kentang yaki ha ka jing shisha ka ktien jong me kalong ka jing shisha
kumba melapha e nga sya ka perthai kumta ngaru ngalapha ai ki sya ka perthai but na ka benta jengki ngapen kentang yaladi bakumba ye kiru endopen kentang ha ka jing shisha ka gospel jeng utrai